Banang pelong susu ya gipat ba jong jela ban sutu syai halor ka jingbom ya hap ha ka bah tungkam tungjam hapo ka jela ya ka bala bah na ka benta gijat benru khasi bat gijat benru karo kaseng Voice of the People's Party ha ka jingelam jong uba Arden Milar basai mo jubri presiden kal aipor hapo sau prakanta ya ka sarkar MDA2 balalam kemat da ka National People's Party ban permi ya ka hukum ban pensengelut ya gijing ai advertisement lani bakan permi da ka hukum ka ban penbena ban pensenge syua ya ka jing tungkam tungjam syakitana sarkar ba kat ba empat la ban penbet ya ke reservation policy bat ke roster system ye kene kita ginong ilam jong ke VPP kilakran ha ke jinglang pat ba balakhat da ke seng yek wala penlong ha parking lot additional secretariat mentak singi ke khat ar tarik ujumang arhajar arfulai u presiden jong ke VPP uba Arden Milar basoi mot ulong balada ke sarkar company ya ke hukum ke VPP kan penbena lagi program yeki hagi singi ki bansawan Hadin jong ke jinglang bat percaya pejba halor ke jingbom soyahap halor ke tungkam tungjam hapo ke jela keseng Voice of the People's Party kelalej ban airu dak dorkhas syau menteri rangba ke jela kontrat kongkal sangma bandawa ba ke sarkar kan khot dak dorbar ke kerpang banyatai halor ke bah tungkam tungjam lani ke state reservation policy bat ke roster system ki nong ilam jong ke VPP ke balai don lang hagani ke sengi ki kentup ya UMLA jong ke North Shillong uba adel bat nongrum UMLA jong ke Maulai uba Bright Starwell Marbanyang UMLA jong ke Maurung Keneng uba Havingstone Karpran u General Secretary jong ke parti Dr. Ricky Sengkon harkat ke jingya don lang bat ke jingya kersan lang jong ki babun ba kiriu pai ba uba Arden ulong ru ba nalor kene ke jingbu por ya ke sarkar ha ketik dorkhas kepala pak syak sarkar ke VPP ke dawaru maka di ban pensenge no mardor ya ke jing penrukam syakitana sarkar baper kat ba ompat wanra ya ke jing pet benia ya ke reservation policy bat ke roster system ke jing khitma ani ke jing penting la sngoba kita ke perlu garo imat di kendu ingi ke cia bam imno ngalek ngani sepo nong ston ngani thoi phi ngai kendu iki samla garo kibiri kinong kitkam seng balang ilai kran ngi shandor kamdai bengi ngile athwa baki kamdar gunung ki jing kan persya ndai teng la persyang ban shna jubor ya karkom muddur karkom perkhat khnang bangingin kenran deno banya dawai gini ka hok te hato galong si bengine sangeno ngin haban saya sangla daga jat bedriu kamai ke jing kersyang kata te namangi kemele nam tajungi ni kemele bakan mentoy ka Voice of the People Party ni khun ni kani ni tawa ba ka sarkar kan penbek khnang bakan ka jing mentoy ka ba frau ni ki samla wat kam wat jam kadam dei ta reception policy ke bangi hak banyak ki kinon shibun ki policy pendok kam jong ka sarkar ki bala penyap khang ya ki to ki longi ki longsem ki betu no ka kam ka jam ka jong ki sarkar haga jaga bakan wan rai ki policy thau kam kawan rai ki policy pendok kam kinoi ka ki bala train ki alpha posnam penni ki kendon bagi ni ban pas kata bagi ban pas kata dan pas duk kam bat labun ki beduk kam menta udoyang ki bakai doyang ki ba kai ding kala kerja ni ki jim ki babun haga jaga baga sarkar kan wanra ya ka kompentri kam ka bajanai banikai ki beri hukum no bikin pomding banikai ki beri hukum no bakin ti doyong lakhang ya kata galat menta bon de ki hajar ki baim ngam ngai bakum ki noyalam ki basta la de don de jingkri bangin sukhang lo dia ka kam ka baki pat baki treng ina ban sno tho ba hau pra ikana skol ki dam pai de ki ke jingkermen ikana samlang ki kam duna ti ni iba ka sarkar kam shimlawan rai ki polisi bangini yo mentoilang bangini kiulang o ki kop ki kren sarong ba menta kani ka sarkar kalala ban pli ka kam doyong haba kitu ki bayo e ka mining list ki yo na ka sarkar India la bangila shong la bangil analyze ba la ni perkhat ba ya kani ka jingyo mining list ki jungki company ba pleng yemlong trasho ya ki marpo khanda kani ka jela ka jungi kumnungin kemen kini ki bangi i te komjo kai ngin ha bani ki ke babun ki wei pat ki mat kani ta ke jing sedang jong ke jing ki nganai pa kani ka snam ka mamanta kani ke jing ki ke bani kong banang sedang da ka Voice of the People Party Empat hari kita bagi banyak hik mentah Islam. Yang sedang bagi, kau bagi kular, bagi
bangini ki nam tau pat ba nei tanggoi ka bang kwa ban ban nang ni ka po ngi de sngo kya ngi sngo ba ka mat ngi la do thia do dem baro shibna menta ban let kleng kleng ban pensai kat sa balai tri ling bagilat patai kubor ki pat ba ki ai ka jinggershan ka sarkar kum ba ka mentak ngatrai ki le wiat samki ke MDA tu mentakar ki balai ki ba pleheng lakot tang itu ba kwa penklar reservation policy tang itu ki ba kwa penbek ngarong epi kan bu jinge yangi kom kinong elam ngien habe ki tamangin hapya kapor ka bakham jrong lalu pada umi renti ngano tanong bagani ke isu tangkat tu kan por anla ban penbek railan ga juan jigi pada laringi khot se ga jiki kalong ka beduna o ka sarkar kan dili kan penslam ban madu bedunong ngim dunong mangi namar ngi la khot ngi la wer ngi la stang namar kata ka don kam hakini kisni ki banwan ondani ngi la pendra pada ya ga jiki bagi pada haga ri ga jiki kin ai ga jingkershan lagi pada haga ri kimai ga jingkershan ngangai sarkar MDA kan num patiau ya kata ka jingdawa ga jing ya ka sarkar haga ti ga jung chief minister bat ka jingdawa ka jungi hagni ka kinti ka bamanta ka long bari ban pinsenge mardor ya kini ki jingkhot apply kam namarngi ba hadien bagi layaki hadien bagi layakren kumno bari ban pinsenge swai ka roster system hagni ka jila ga jungi ka sarkar kala pinstat ye ki kam khot kam hagini ki si man lagateo ki khot application tinamar tangi snoba larangi nisha baka sarkar kanang khot ban pendap ye kini ki post ki ba like kumagara menta hagini ka dur ban hagini ka rupam kanlong ka jingdo nong ka bakrao tingi snotu baka sarkar ka kwa ban dili ye gani kamat ka kwa ban pinsuki bara ka jugo por kalanang khot ban thep kam man la ka si ketai namar ka tarang ngi snow bakal dei ka por ban ningkong ngi dei ban dana ka sarkar bagari ban pinsange mardor ya kini ki interview kam namar kini ki jingre ka jingi ka dei ya kini ka mat ka bangile keren baro ka job reservation policy ngila keren adu ka ningkong ba ngimdon ka jinge ya kata ka roster mereka tahu ka tenrai juga jinge ka bami haba pentri kam ni kini roster hakani ka por ka bamata kadai lingba katai ka reservation policy lapan khaya ka jinge na katai ka reservation policy namar ka jingpha kam long ka ba shong hok le singala banong kam long ka ba piang nagamta jong kini ki ar ki jatkan ri ki shong hagani ka jalami ka halia ila banong kumno sanpo lalai pusan hapor bengi bha ngin bha begini ok benta markat ju kadai kata ka ba penlong bahagini ki sni haba ka sarkar kala khot ye ki interview haba la atai se ki post ki balai ki samla khasi ki sedang ban ut ki kme ki pa ki sedang ban ut namar ki ibal dalai ka kam shipotli nyo kan lek shatai ar le se kan don hangni la ni lai kan don hangni kata ka dei namar ba ka rukom bha thum kam ning ba ka ni ka reception policy kam long ka biang dei namar ka ta rau ngi la ya kren komban shupin ka mau ngi lara ya ka ni po assembly chief minister ul jubab ong bala kin snow ya kin lek shiying kashri nganget umpoi prakhat bagaying kashri kan ai ka jubab bagani ka dei ka kamram juga sarkar ban thau ka policy ban penbet ka dei ka kamram juga sarkar bat ka yeng dorbar thawai na tharai la da ka don ka jing snow khia kala dei ben I ki khat samla ki babun agani ka por ka bamata nani khat ya banta taman sulit senglam ya ngi kum ki noyalam ki bani ai ya kata ka shiti shaga sarkar telada ka dei ka jing snow tho ba to dalai ki dengan saidon benta ya menta ka sni te ki manang elai tau ki wei to ka dang biang nai la ka jing ki ka long ba tolat agini ki sni ki banwan lanoi pi lese ka la bano ka jing ki ka bangi la lese banum poi shaga thong namar ka ni ka ton kam ya ka bor ka jung pa
bentuk ya kani ke sorkar ka kuman namar kata lingba kani ke jingalang ngakot ya ki patba hagari ke jungi brokowe balada ka voice of the people party ka shemi ki senjam bangine ki nagamata kani kamat wat num benut ya ka por ka jungpi wat num benut ya ka menta yo ni feel ya kala shy kala shisi kadai bagi benut talat ya ka por ban ai lese andai kenau ka don ka jingta ka bakrau lada ka sarkar ka i bagi ta ki bami syakata ka jingkhot ki dong tang kindiat ne nang ni syakmat ni ni trei tenge nang ni syakmat nomor menta ka ski ka shithi ka bani ai kan mrong kum ku ka shithi ka baning kong ka bani ai ka hendreu trei jong uyayong Rio tarik ila lek ila ai ke jing thoi ka sarkar ila kerpat pakan khot ka special session begini keren halor kani sarkar haduk menta kampak respon ya ketu ke shithi to kam le kani ke shithi ka menta ka bangin lek tan ai ka dei ka jing bu por ya ka sarkar bahapo sapo pra kanta pidai ban peni ya ka notification ka ba pensang ya lut ya kam thung jam sapo pra kanta nyai sapo pra kanta nyai por bat ya ka jingi ki ka jingi ini ya syakmat lalu patba wai ka jing kersham ka sarkar kan hak banle kumta ngala community ba member ka ski ka sarkar kan iu patba obon nor ka jing khot ka jing iu patba kalong baga sarkar kan iu ba patba kershan ya ka ka jing le ka jing kadi kata ka daw bon gi banmo bali ba arden sayrat ba li ai shitiru pir khot patba ong ya wer knang ba ka sarkar kan tip bau patba kershan ya ka voice of the people party hagani ka jeki ban penbet ya reception policy